surok kapok kasinong mautung kuper sa sisien kala syakta biang hakajing syatab namar kajing ter biang ulaba ubalane mental kumbalai sngi mat kane kala kta biang kalait kawan jung gipat ba hakababon ki kali kila sakut biang hakate ke jaka hadien maka kala tablot bi ka surok kajing syatab kane ka surok kala dei ka sien ka basan tang mentau snam mat kane kala kta sisai gipat ba nong let nawan ki baju ya lemba kate ka surok tang hakapor lior hendrai kate ka surok na nong ston chakan rok kala ju pendik berbor yu pat ba namar kajing sneu ko balapalat kebalawan rajing bahai kayat kayang kamtami kalirit ikato kan nengot kipat ba ki badayat ning bakate ka surok kila kentui ki bor badai pej badia ka sarkar bakan phai khamat lam na banta ban thaulat ban penbhano kate ka surok badru ban snano akarukom ka babiang khnang ban laj na kajing sha tap ka bakha kha aki porslap kanela sansen ta nega ka la sa khang ni seu jin jari ka lek kawan kamtam bagi bapang bastom ba ki wala chim lawai wot ba poi hang ni la sa khang no ni to bon ni gi haban lek phai no sha yeng phai no snong ga ni ro ga ne boro sni gum ni le ka stom hi ka lek kawan nagaleng jungi gi nong snong jung ni ka than hi ngi ka pat ka sarkar ban phai khat lem ya ga ni ka dong ka than gi jungi nomar ba kam dei tang mentah rai ka ni man long snam hi ka long kum ni bala kumno long ba kan yo penbahano ikane ka surok mo khanang ba kalai kawan jongi kam long su kum ni long ba kham suk kai kinong song tang ba pang ba stop kane ka surok jongi kam dei tang kane jing sak khang re ka jing snu long ba na lu nang ne na kun ro snong ston ka long ba nga stom ban ya mar ba kala snu palat te la da ka sarkar kan ya pejlam ya kane long ba kalong jing mentoy jing khun ta ka kinong snong jongi mo nomor poryor hi kaliret ngila stom banyak kani ka surok jungi nomor kala asnu palat ni no ston la laran ne la sakur lan ne khandai steng Tila kena kenta try pila up ne. ne la kar kenta